Kublai bibaro hageneka janmit sajasin ngisngukman mangila ban penankam hageneka ransan ban yasam ya ketin ke jong blai hapling jong fi bat ngai scam pi ki parlo kunju ki prabngai ki balaput ki jihikai hamtam kumno ban suthu ya ki jinga thu pa jong ka bible ka bangi em hakini gisngi ki bakhadu bat ka bangi ap ki jingwan arsin Jesus Christ hagini ka por kuah ban tiang subhaya iba nyoba lapasam pasta Calvin Tangliang pasta Lasting Light walang nyisku kemen bakila banyak dekat bani hakenika janmiet bani kerman bani kai bangila banyo naki kanong kecingku dan bani wepiwe niswa bangin ya isyaprang hakenika por dan kerpat ya pasta Calvin Tangliang menjalam ini ha kecingku Tungnya duai. Kukpa jeng bahabaneng. Sajisi na trying ay ngu yami nang bata kani galat. Kami ay hangi kabangi. Ang yo ay kaban. Ya keren.Anya selok halal kakitian kabakuat kacong mi. Kubli sibuan ba mi lari mila sumaringi lamba kani kasing. Paro acisingi mila pelak ni sibuan kima jumsa. Pat kamtam. Duai atray ba min pendap ini way pe way. Na umensim jong mi. Pat kamtam. Kat bangi sam. Ya kini ki kubor jong kecing maham iban yarat yang ingin penkrek naga benta sini kecing wan kepasin di jong keku yang ibarok ginung yang benta keku rumju ya ki bapet bet ki basngap ya gani kecing ya keren dapat kini iban ke pat ke keteng jong Jisu amen. Wishibuan Pastor Calvin entak teka jiwai joki subjek jongi banyak keren hagni ka janmit kalong kapor palengkot jong keting jenjar ane nganong kumno kapor jong keting jenjar ka palengkot ha ka gospel Matius arpusau mio ibu Jesus Christ ukren spang keting jenjar kiban sawan kiban sajia but la kren spang jumai ta la kren spang nemsneu kitma Hendai hagar khot ka ban riwi ong ba kini baro kilong tang ke jing stang jo ke jing jenjar bala ringi pe apat puli ya kini galenong in siam ukren rush pang ke jing jenjar ka bompa jujia menu tinga hagani ka janmiet nga kwa ban kli ya ipas da Calvin Tangliang ke kata ka por jo ke jing jenjar lane balai la khot ya kini ka por jo ke jing jenjar ka balengkot hatu kalong tang sibit por Aku beli sibuan ya kini kecing keli ke ba dan kam bat pas nutenat haba keren sepang kini kecing jenjar ke belingkot lani kata ke little time of trouble ke ba ni keren mentah kami ya kini kecing jenjar ya kini kecing jenjar kadai kaban cia haswa ba ublayun the ya ki nyau ki klam ki bakhadu so ba ublayun the ki nyau ki klam tetap nam ya ki nyau ki klam tiap ru ki gem kecing jenjar ke bakrau la ni kita ki great time of trouble and ya gani kecing jenjar ke ba khendiat por ke ba ki briu ki chong ublay ki hap banyat lengba bagi briu ki chong ublay ki hap banyat lengba but ka shakri ki jong blai lengba mensiam jong ka jing thu lupa ka tho ka penshai baki ki briu ki ban ya lengba ka ni ka por jong ka jing jenjar ka ba khandiat por lani kata ka ba lingkot por balai bakalong ka ba lingkot hatu namar bakalong ka ba nasi ka ba ublain pengkot kloi kata ka jing jenjar jong ki kata ka dai ka wai ka jing kali dai ka badan kam but larangi puli hau Matius kalau nang kebaar pusau kedekot kebaar puan Matius kalau nang kebaar pusau kedekot kebaar puan ngakwa ban puli ya gani kedekot haga jinga dai ba gani ka por ka ba uplay upen lingkot ya kata ka por jong de jing jenjar ka baki briu ke jong play ke hak ya lengba tiga onggum ni ti lemda pendekut no ya kita kisngi kan like ka way ka dot Henry na kabantai ki bala jiet an pentekut no ya kita kisngi. Pi haga Bible kasi ka ang an pentekut no dengan ngangit pisngu tu hi utelai uba dai ban pedeng dai la pentekut no
happen ot no nang baun tukut ti haga Bible parang bagong will be shortened ka bumot on penlingkot an penlingkot ti tingi soto balay ba kadon gani gajing kali hatu kalong sisa ka batang kadiat bor kadon kadaw kalong namar ba ublay hi uladap ni tu lupa Jesus Christ ni tu lupa wang ba nakabanta ki brio ki chong ublay on penlingkot ya kita ki sngi jong gajing jenjar ba ki nakabanta ki bala jiat ki chong ublay ti ka jingkan tu ka banga kwa aban bu hagan ka por haga jingade bat ka ni ka jingkali kalong kani la pilong ki para bangai ni ki parlok la pi pen kre na ka banta ka ta ka por jong jenjar ka bagi brio ki chong ublay kin ya kan do kan mau ba ublay ula ai ka ni ka jing kular ong ba onom sha bagi brio ki jong u kin ya nang ba ka ta ka por jong jenjar hadu uput bakin omla ban sha namar ba hagani ke jing tho jong ke sakri ke jong play ko ang ba hagata ka por ba ya ki brio ke jong play an pen kilong shisha kita ki bala pendap do min sem ba khoi but na lor ba ki la pendap do min sem ba khoi ka jing kular ke jong jisu ang bar batru an penlingkot ya kata ka por jong ke jing jenjar but kani ka dei ka bancia haswa ba ublay unte ya ke nyau tali ki kram but hagani ka poru ya ka lat jong ke jing isnai ampat khap ka blai sipon Kobleshibun Pastor Calvin Pipenshai bakani ka jing jenjar ka balangkot kan dai nam ta gibriu ki jong play bat ni sut fu ba shua bu Jesus Christ unwan ki haban mat ya kani te ngaku aban kli ai ba nyobo hatu pla ban penshai lanu kani ka por jong ka jing penstom ben ne ka por jong ka jing jenjar ba gibriu jong play na ka balang ka haban ya Kobleshibun yang ne jing kli anda habakari Amerika kanya snok ketilang mat ka Roman Catholic Church ban pentrekam no ya ka ain robiba dehang na ken ba kapor ka jinjar kan sedang no bat dehak ne ru kapor ba ya ka religious liberty jongi on shim no on penduk pendam no bat kanuksa ka ba dan kam ha ban singau thu ngakwa banya sam han ka por kadai kanuksa syapang kejing im jong jisu u jisu haswa bo unyap tangki parisi kiba yang pli ya ka balang atau ka por kimla ban penyap ya jisu Christ Henry kumno kile ki parisi kibadai ka balang ki lej sya upilat badai unong sinsyar hima state bat haba ka balang ki parisi ki lej sya upilat state haba kini ki ar ki les no ktilang badai hang ta ken bayau jisu la sya pensitam bala sya penyap halor kedeng pna bathik kan jia hakini kisngi anda haba kari Amerika kan snok ktilang bat ka Roman Catholic Church deh ta kapor ken ba kapor jong kejing jenjar kan senang no ya kibreu kijong ublai ane ansya pensitom katkum nak ketin kijong ublai bar hak juk kapor kwa ban aiman sem ba kindon kibreu jong ublai ka nyeng scam kindon kibreu kijong ublai ka nyelap ya kijing shisha kublai sibun Kobleshibun ya kata kejik pensyai ba pi laban hari ni kapor ti ngaku ban pai si pastor El Walang hatu kidan ki dase ki kerdan jong kejing pensitom ni jong kejing jenjar jong ki priu ki jong blai sko bah batai ya kani kham lengkot hatu phila ban penyedai ya kani ka jing jenjar jong ki hatu don jedai AA bat ka an robibar ka ba ngilai kren mensim tayo ka ban sedang na USA Koblai pi baro karbang yekran kendiat sapang kini kijing jenjar kabalingkot jong kibri kijong play haswa bo jisunwan kendon kijing jenjar kibri kijong play shwa bagalat jong kijing snai kan kot kan don kini kapor kabalingkot ya kibri kijong play bani kendo kijing jenjar shwa bagata kijing jenjar ba kabakrau kanwan
ngan kran gini la bandon katokan ni banta ki bolong kerdan pakerdan ke baki bri ki chong play gini sham ki jing jar ka wei hadin ka wei o ka por jong jing jar kan wan hala ha lor jong ki bri ki chong play ki ba ko ngo ki kum ki chong play but shen kan sawan kin wan kerdan pakerdan da sila ban ong ha ki bri ki chong play shwa bagalap jong jing snai kan kor ya kani ka parthai badi ki bri ki chong ka kijing jen jar kin wan handroi ki priu uble on pandap iki do mon sim ba khu yon the yo lapa u ba khat do on the ya yo mon sim jong play kum bom pat ju da the mano but ki priu ki jong play kin trai chit ham na banta kam ki jong wala kini kijing jen jar kin wan o kin don ka to ka ni ko abni tho oi kini ki man ki ba ki priu ki jong play kini kin do kijing jen jar ka jing mani play lai do nginom yo sho ngin do no mdei tang hari Amerika kindon chari jongi hakiwei kiwei kiri ro kindon hakaleng ka parthai kindon ni ki jingbom sha shu ban mani play lai lot ki balang ba pher kin par sha ki priu ki jong play ki ba mani play ha si sabatan ha ka ying bishar on kan tat ya ki priu ki jong play ban yarap ki bat namar ba ki ko ngo ya ki hukum ki jong play bat ya shong singa si sabatan nangta ya ki priu ki jong play on sha paniap ya ki priu play on sha set phatok ya ki priu ki jong play on le kat pa ki mon namar ba ki priu ki jong play ki mon kinam ting ya kita ki jing ki bawan te kum ta ga ni ka por nga kwa ba ki priu ki jong play ki non ki ba khlan ya ki jing wala ki don ni ki por ki ba ki batan ki bangin ya kendo ki banwan o nga kwa ban ka kin dia chapang ga ni ka ain robi bar kan sa jiashan ha ba ka ri Amerika kan sa penlong ya ka singi robi bar la ni ka singi Sunday ban penlong ya ka tang ka wei ka singi mani play ha kleng ka parthai ba ki priu jong ka parthai ki ne buat ya ka ni te kum ta ga ni ka por nga kwa ban kran hang ni kin dia o ka ching mani play lai duot kan sa do no ki priu ki jong play hari Amerika ha kleng ka parthai ban penlong ban man play ta ha ni singi robi bar te kum ta la bu ching ba ha ka kitab ching pa la nom khat lai khat wei khat ar ong bau to mor klau u ba mi no na khandau un la yu un kran kum ya chakor un pon por ya khandau un mani dam ya mor klau u ban ning kong ya u ba la pen khia na ka ching mong yap chong u te hang ni singa tho ba u ni mor klau u ba mi no na khandau ka thau ya ka ri Amerika bat ka ri Amerika kan de ka ri ka ban por ki priu chong ka parthai begin da yu ken mani dam ya to mor klau ban ning kong ba thau ya ka ching mani dam ya to u ya u priu chong ka pop priu jong jing ja ong ka tien ke jong play ba un le yu un le man le le de la ne penlong play le de te kum ta un niu mara klau ba mi na khandau de na ri Amerika ba un niu mara klau ba yo khia na ta ke jing mong u dei pu te to ble vir khu yingi amen Blessibun Pastor El Walang ni su komen ya ka jik pensyai jong phi bat phi kado ba ka don ke jing adai ha ka bai dei bat ka ni ka jing jar ki priu jong play bat ka ain robi ba tinga ko ban phai si Pastor Calvin Tangliang hatu ngila banyo i ye ki jing kala ki bala banya sam syaka ain robi ba ni hatu ngila banyo i ki jing kala ki bala manyala mingi syaka ni ka jing na se jing penmi jong ni ka ain robi ba ku play shibuan ka jing dai bat kan ka jing kali ka juba ka ba ngan ai bet kalong hoi ngila ban yo i ye ka jing kala jing kala ki bang yo i mentahi ha kan ka singi ka jongi dalaki khamat ngi saki ya kita ka jing kala nadu ka jing long jing man jong ka maryang kata ka wei ka jing kala ka maryang ha ka jing shit ka jing kluit kita ki babuan ka jing kala mo kicing penjulor jong kamaryang ke babun nang ta kicing kela halor kicing kuat kicing khia kum ke ni ka jingpang nang ta kicing kela halor ka yok ka kot kamtam ka bak kta yiki babun kiri nang ta kicing kela ha ka ilm lang salang ha ka sencar kadar ting yu i ya kini kicing kela but ka wei na kidau ka ba an penterikam ya kata ka ain mo haba ong ka ain mut ka lo jong ka sorkar kumbala ong tai
pastor El Walang berkunjuru dari pastor nyobor pa an pentere ya kata an Robi bar la ni ka Sunday law ka we na kidaw ka long nakadaw jong ka jingkelah ka mariang nakadaw jong ka jing hiar ka yok ka kot but ban control la ni ban la ban te la kam ya kini ki ai ya kini ki jingkelah bat kam tam ha ka yok ka kot don kam ban don ya ka an ka we ka an ata ka long ka an ban bu ya ka we ka sngi ban shong thai lani ban ai shong thai ya ka perthai ti ban mo to give the earth rest kata kamu ban ai ya ka perthai ka shong thai ba shitolop ka perthai ti dan kam ru ya ka ain ka belong universal ka belong selansa nang ba kini ki jingkala on la ban te la kam ya ki ti andalawan gini ki baro kandan kan kata ka jing perthai kam ya kata ka ain tinggal tarai ngangit kelam atatian ngi ki ba ya magini ki singi yo i lalaki dalade ya kini kicing kelah ke beciah nak ke sing siapa ipat Tak boleh shibun perlok bat Pakistan kibai asngom kini kijing kelak mafiu imenta kijing jia kibapun kibapenengok persayong yapi ke Bible ka kaladat keren ye gini bakin jia bat ngitipru na kijingit tulupa jong ka way ka Brio ke Ellen White bakini kenyalam saya ke ban pentrekam ya ka ain robibar bat kumbalong ke jinga siam na se jong u Ahab bat hagapo jong Elijah kadang-kadang snew bat ki ishanu kini kadang snew ke lam hagaba khadu andan tang arkan hun kadang ke jinga le ngilam ong kadang ke jinga le bakin jam sim halor ulum karmal bat ki haban pelong ke jingjit lakin ko ngu yo u play bashisha ani u play ba ti shisha ki bri jublai ki hapan pelong ke jingjit bat itu hi ki bobol jublai kin mat ke jingjar hadu baus ahab ong bade namar jong me bakini ki klam kini kinem stu ke jia ti katakan jia ru ki bri jublai tinga kwa ban keli kendiat ya i ba nyobor halo ke jingjang ni la smutu ba ke jingjar ke dai ya ki bri jublai ti hatu ke ni ke po jong ke jingjar balengkot ha ke ni ke po jingjar ke balengkot hangno ki bri jublai kin don kumno ki khna kumno ki temen ki khlo hatu kin yo ban la jem na ke ni ke hukum kumlai sibon sai sin yang na kicing keli shano ki breu ki jong ublai ki dan bat ke ai ban chia la na hato ki teman ki khlong ki la ban la im na em na ka ka hukum na ka kicing jinja ki breu ki jong ublai kin dan ki ban dan hapok patok kin dan ki ban sha penyap na ka ban ta jong Jesus Christ ki long martyrs kin dan ki ban mi no na ki jaka so mat kin dan ki ban dan hanong kendam hato kita men ki khlong ki la ban light na ka jing jinja kamang wai ka thui engi na ngi pe na ka nong ka bakhat pra jong ka ka kot ya ka bangi ki pusan sla ka ba arspa san pusan ngi yang to ba ka thu ba ublei un pinyo thia no yaki but nginam de ban sngau si yang na ka ching pinyo thia jong ublei yaki ublei utip ya kumkino ki breu ki bandan hakata ka sngi ka ching jinja yo la se don na peneng jong pi hakana ka por ki bas ngau klang ka chingai ki bas ngau nam artatin shu henry ublei utip ya ka don ka jong pi hadu kat no pi klang hadu kat no pi la ban sha te nama kata ka daung ko ban ai jing kermen ya kana ka we balada ublei u ihun ya pi ba penyap no haswa ba kana ka por kan poi ya ro ya ublei namar ba ublei tip ya ke jing im ke jong pi ba jong a wanam sngau du jing kermen wala dangi yap haswa kana ka ba kana ka por kan poi namar ka bible ka ong ba ka jing yap ka dai tang ka jing yo thia bat kitu ki ba yap haswa kana ka por jong ke jing jinja ngin saya ibi ngaki anda haba ujisu unwan kam dai ka ba khadu ya ka bangin nam la banyi issue yaki henry ngin saya ibing yaki ya kito ki bala yo thia haswa jong kana ka jing jinja nama ta kana ko ban ai jing kermen iwe pi we bangidan ka jing ka scam how try ba wala dangi yap ro henry bangidan ka jing kermen bangin sa khe biang banyi i
ya Jisu kebelah sibon. Aku boleh shibun ya kini kebentar berpikiran. Dengan ini suatu syai beri jom boleh kendon. Anda lapan mi ya kaan jadi Kristen ben anda bagi haban mat ya kini janja. Dengan kuah ban pai si pastor El Wak Lang. Bat nga don kini kejingkli nan kejoki. Balai bagi beri jom boleh. Hari ini ide ban pulih banyak ya kejingkok jadi kam ke apostol bat ya kejingkok jom Paul bat kiwe di apostol. Ala sing klibang sisin balai bagi beriu ki BM ki niksi ki bakhadu ki haban pri banyak ya ki jingtho jong ki kam ki apostol bat ki we di ki jing kendu jong Paul bat ki apostol Kebentar ke baar wang baar keren kalau balai bagi beriu ki jong play ki ngi ki depan pulih banyak ya ki jingtho jong ki kam ki apostol ya ki jing ya kendu jong Paul bat ki we ki apostol ha ki ngi ki bakhadu ki beriu oblay kan pulih punya ya ki kam ki apostol ko no ki apostol ki tray ya ka kam oblay haba la pendap ya ki dok musim ko la dangi pulih ki kam ki apostol gal no ar we do sa on haba la poi ki ski pentecost ki baro klai don lang bat la pendap ya ka yeng dok musim ko bat uta musim ko ula pa ha ki tli ding ki bapat penat kum ka ding bat lo song ha way po way laki bala pendap iki do musim ko komta ki apostol kila le yu kila lap ki gospel bat kila le ya ki kam ba bat kila le ki kam ki bakra kum churu ublay ulo khat yo sol ubala kila long pon ban trai ka kam ka jong play kum no bala pan kila u pon bat la pendap u do musim ko bat no kila long no ya lap ko kraw tam Baro kisimran jong Jisu kisha le ben bat sha pan ya wat kijing pensitam kiwan henry kim ting kishania a oblay wat hadu kijing ya hakisngi kiba khatu ki bri oblay ro kindong kiba dap do mon sim khot ban tre ka kam oblay klem shap ting kijing janjar bat kijing ya kum balong ki apostol u Jisu bat ki brio ki ru khot oblay kiba sumar ki kum ki jong oblay ki brio ki jong oblay kan pule ya ki kitab ki kam ki apostol bat kin pet hadu kat no ki brio ki jong oblay ki sha ki jing jar kham tam bisran ki jong oblay ki lap bor pa ki trai ki kam ki bakra bat ka jing sha janjar ka long tan trai ki shania kim tieng wat ka jing yap kawan ha ka jing ki jong ki brio ki jong oblay ki sing bakhadu por ki jong jing jar jong jakob kan nong kum ta bagi beri ki jong blay la dap namun simu ko ki nom tieng adawan ki jing jaro tak boleh shibun pastor ngangit scam ki perlok kumalayo ka jing itu nai pastor El Wak Lang balai ni hapan puli ya ki jing syam nani ki jing tho ki apostol le second nyarap yang namar ka boang ba ki jing tho kilong ban hika yangi ban ajing kerman yangi ban ayangi kita kajing so ingin nang na kajing syam joki bat kumno bagina ban konkret kadang kajing kuli hagini pori pastor Calvin Tangliang ke kajing ha kajing dai bat ba amla bandi la de ban hit kumno kan kata yangi ha kajing don kam ki ba ngi dai ban se ban em na ni kajing don kam ki kam ki jam ki bangi jutrai ikum nu kan ikan kata Baisibuan kani kada gawe na kijing kali ka ba ki babun ki brio ki don ru hapreng ka jingkulmar ka ba ki myo ye ka jubab menroinga kermen ba kani ka jing jubab ka ba khandiat na kani ka por kan ai pi ka jing shai la si ka tu kani ka jing shai ka kani ka jing kali ka don ru ka jing dai bat kani ka jing thu lo pa ka jong jing pen pau ka jong yonis ka ba blai pen pau ho yonis ka jing pen pau ye ka bala pu jing kan mau ka jing pen pau ka lonong ka ba khat lai ka khat nyo le singan pulai shwa ye ka ni ka khat shwa ba ngan jubab ka ongkum ni bat ba unu ru unamla ban thiet lani bandi rai tang uta ubadan kata kata
kata ke kerteng hi uta umrat klau kan lani kata ke jingkan ke kerteng jong u ti kani kadai ka jing tho jong ke jing thu rupa ke bawan baik baik na blai ba ki briu ki bom dan ya ka dak ke jong umrat klau kian omla ban thiet lani ban di bat ka Shakri ke jong blai Shakri ke jong blai ka ban wai ka pensai shu ko ong ba bahagani ke jing yale ke bakat du ni ke jing yale ke bakat du lani last great conflict ke jing yale ke ba crowd ke bakat du ba usaitan mo un yale ban pensitam dan penjenjar ya ki brio ke jong blai ko mang ya keren mene sepang kata ke jing jenjar ke ban lingkot un yale katla kat yai ban hamtam ban weng no ya kinu kilat jingarap ya kinu kilat jingarap bagi itu kiba sumar ya ki hukum ki jong blai itu kiba bat ya ki hukum ki jong blai ki balong ki ain ki jong blai ba kim dei ban yo ya kanu lani kinu kilat jingarap la kalong hagalian ka pisa ketengka la kalong hagalian ti jingarap na ka sorkar la kalong hagaliang wat ban thiet lani bandi kinomla ban yo shu kita kalat kita kan sapoi kita kapot but kita kan poi ha kemong let's say haswa ba ublay un the ya kita kinyam tlik tam henry henry nyangu yo blay kemang ina kran bangim don kam man kusai ya kita ke barok ladang ilong ki bala penkret ublay hi un penbiang ya di jing don kam ki jong ibaro ublay hi un penbiang ya di jing don kam ki jong ibaro si buona preng ngaji osnoro ya gane ki jing keli ki ba ki bru ki keli ba kumno antep mano badan ya kata gadak jomrak klau mano bomdan kumno antep kumno la ban itu uno bala ban thiet uno bamla ban thiet kata gadai ka jing keli ka bagi babon ki bru ti kumta ki ju ongru don kam banda bu ya kadak ban yo i ban mi ang ne selang mat re em ko ki parlo amdan kam ban bu selang mat trong pi ane amdan kam ban bu ka ti ka mon trong pi namar ka jingele ya ka bakadu ka dai syaka anjong nu pi ko ngu ya ka anjong blai ya ki hukum jong blai ni pin ko ngu ya ki anjong ka perthai ya ki an ki jong usoitan kuman ong no rei la pi ko ngu ya ki an ki jong blai ya ki hukum ge jong blai hi ngam ong tang ka sabatan ya ki hukum ge jong blai hi paro namar sorry namar ba ka hukum ke jong blai hi barok kawa ki sipo hukum kidai i kadak ke jong blai namar ba laring penken kawai na kini sipo hukum milalong ki balarem handrei apa keren sapang kadak ke jong blai ka ai ka mga kwa ban bu agni ka puan pin kan mau ka dai gani tin keli la de atau pidon ya piko ngu ik hukum jong blai ni pin ko ngu ya ki ya ka hukum jong ka sarkar Oi, kadon ke jing sakta, ki priu ke jong blai, ke Bible ke tu sai ke namla ban thiet ban di. Henry, kumbaga ni ke jing kran jongi ka long sapang kata ke jing jenjar ka ba lingkot mo, ke jing jenjar ka ba lingkot. Te ka ba mut, kemal puli pi mene en pai biang sedin no Matias apsa aku a. Uplay un penkut. Unum sya ba pin jenjar slam. Henry un penkut kloy. Bat untuk klar na kabenta jong pi bat jonga esi kat bangi kran susu nginang la ban sutu khamha ya kani blesibon Kebesibun berlaban ya ni ba nyo bala pasam ngi snutu ba ada pemi ya kani ka ain namla syu ban kit bandi ngi snutu ba ka pol kalong ka balengkot hende ke jing embrio ladangin num ba watang atni pun sini lesengi kum kendran dino i hakum kini kapor ke ka bangi la ban ha kamet pada jing mu berkhat anda bangi ma syu ban khit an ngi ma syu bandi kublai sibon yang ne kecing keli hoi la langi pek kal nong ka bahinyau jong kan ka kot ya ka bangi pusan ki beriu ki jong ublai ki haban rap dalade ki haban thung dalade anyok ba man bam
ban yada yala de ban pen kre ban yo ban bam na kam ta kamet ke changi but na ka ting ke chong umble ru kadon ka jing chu bam hatong ila na ban sha ne kumnung ila ban pen kre na ban ta ka ne ke jing jinja ba yade ba yathet ka jing tho khna shpang Elijah mano ba ai bam mi ban bam ude ublai ka jing tho khna shpang ki khon Israel mano ba ai umi ki bandi ka ba ki dang ya Rusiap de mano de ublai malah to bidang sneo artatin mano la se ban pek ban sumare phi ha kata ka por jong jing jinja de ju ublai jong Elijah ublai jong ki khon Israel de ju ublai uba phi ban manga ngemane ka kting jong ublai ka om da khu baro ba ubriwen em henway da kting jong ublai ha po donor ke jong phi ba jang ba pen kre yala de ban long ki ba yang scam how try kwa ban ai ka we ke jing kula na kting jong ublai ka ban me sham na shakinong Pilipi kalong ba sao ka khot ba khat khandai ko ang te ublai jong an pendap ye ke jing kerdu jong phi baro ka ba kum ka ke jing kan rai spa jong u hakaborom hau Chris Jisu hato pidang sneo artatin ngam sneo artatin de ublehi ban sumar yangi pan ai ching bam yangi kumlei shibon Kublai shibon ya kan de ka jing ai jing kermen bangin dan kaman shifting nakwa abentli pas elwa lang hi pas nadu bala mi kan de jing pang klam corona la pengkendit bendru sisai ki babun ki brio badan da joki ki belakang berperkat imat kani kalai dai gadak ka bakhadu kini ki brio kelas dang ban le shibun ki aka ban sepen kre ala de ban mi no ni sorba ti ka ka jinga dai bar ka por jo ka bakut bar ka pet no ni sorba kumbala ban mane dai ba nyobor badan da joki ba ban mi no ban tray ti kadon je dai ayu bar ka pet no sorba ha ka bai dai ba kani ka por to ko an kran ni kini mat ka balai ka bai dei bar kani khlam corona bat kum ju ru ya ke jing sha jam cha rang ki pri jong play ki bawan ki sngi ba khatu o na do pasdang bawan kani khlam corona virus bat ka jing khang dam ya ka snong ka thau yau ki hat lapan kan det di brio ki babon ban perkhat ki dap jong ka por ka pukot jong ka jingwan ka jong Jesus Christ ka blabu jing ma ro Jesus Christ hi o Matthews ka nong par kusa habawan kum kini ki jing e ki jing ja habawan ki khlam kala dei ye ki brio ki jong play ba ki kin kan det pun re but kum choro ki tu ki brio ki ba ye jaw play badan ki wei ki jinga kin kan det brio kin snang ban wat ta ki dak but kin wat ya ki jing sha ka jaw play kin non shi pon ki brio ki ban pha show play but kum choro wat ki tu ki bla jinga no na ka balang ka jaw play ki non phai biang ban janai la ka jong ka jing ki jaw ki kar banang pan jar ya ki brio da ki ni ki jing pang ki jing shi tom ki bo pon ki brio ki job play ki ba ye job play ki man phai kin pan janai yeladi bat kin phai si jing sha o sia ki don ki banta ki jing sha jan jar ba ki brio ha ki sngi ki ba khatu kin mi no na ki nong ba kin pet no sha ki ta ki si ki nong red ki job ki si pon ro kin sha pan si tom ha ki sngi ki ba khatu kin sha set bandi but haba ki i ki jing e ki jing jan jar ki brio play kin mi no na ki nong ba ban chong ban pet no si kita ki nong red dan ki nong kan bon ro kan sha pan yap da banta u Chris ki ba yang ye jing sha ki ba shong si so ban kum ta am di no ya ki ba ngen da ki ba yang ha sam da ki mi ki pa ki man ki para ki parlo wat hatu ka jing yap ki brio u play kan sha klam phai din habawan na bala di no ki Matthews ki nong basan khat ku chipo so kita ki ba sha pan shitom na ka banta ka hok naba chong ki long ka hima ki beneng how you honest nong hasan khot war ar phau ong kumba la pan shitom yo jisu kum taro an pan shitom me phi kini ke baro ki tho ingi bangila jan shi yeng but ki brio play
kin shong shu hagisor bat hagisor ba kin pet no shek no red habawan kini kijing jar Kemudian bun pastor bapila ban ya kani kamat oi kini kijing jenjar kalau mari kini pendiri sisai ya kibrio bat keladar kijing kentu naga wei kanong thok alan wai ba kladesha ya kibrio jomblai bakin dino ya kijing don ding em joki ana bagyo I kita kisien baklai lami kisya kabakut te halor kani benta ya kwa ban kili ya pastor Calvin hatu kadan kalat bangin om sya hakisor ba kat hadu kata kapor jong gejing perta ke bajam hatu pila pan batai ya gejing long jong gejing pensitom ban kumnu ngin lajim ban jeng skam la da ublei ura khot ini ban sya ya gejing pensitom bat ya gejing ya Ku bless you buan. Try ka nega jingkali ka ba ay jingkermen ya ki babuan ki ba pet ya nega kobar nda ki lada ki lakali kata ka jingkali kan ki jingkubab kata ka kermen bagan ay ki jingkermen na kata joki ngan shu siam ya ka jingtho ka jong absorb pol ha syaki Filipi ka nong basau ka khot ka khalai ka bo ngala ban le ki baro lang bau tau ba penchat bor ya try kata ka de ki jingkermen na ka benta jong ni rukum jo dai bangila ban le ki baro lang bau ta ba penchat bor ya pi ba denga kumnu bangila ban sha ya kita kicing kicing jenja dai tang lang ba Jesus Christ ba ayangi ba penchat bor ngi dai bandon ya kata ka connection la ne kata ka jingya dai ka chan ka jongi baru Jesus Christ dai tang ka anam don paralok ban yarap ya pi kata ka por anam don ba hayeng ba sem bala ban yang ban yarap ya pi la ne wahman para jong pi Andrai ngane tu ipi dai tang ka khti ka badan bor ka khti ka ba khlaim ka jong Jesus Christ ka bala ban yarap ya pi ba pinla ban sha ya kita gijing tang ka wei ba ubriu na ka briu ken la ban yang scam ha kata ka jingele ane kata ka conflict ka ba ki ha ban yai lang ba dai tang da ka ba ken ben su thiet ya la di ben su thiet ka mot ba kin nong kita ki ba khlaim kata ka jing ya dai ke jongki baru Jesus Christ naga jing ya dai jongki baru Jesus Christ al kam tam gidon kam ngidon kam ban le yu ban pediang pura ya ke jing shisha namar uji su ong ru dai tang ke jing shisha ka ban pelai luot ya pi pediang pi ka jing shisha na pi yang naga ban ta ke jing shisha mo nam ta yang nam ta ke jing shisha ti ka jing shisha kan pelong yangi ke ba slur ke banam tiang ke banam smith Bat ngi sung thu ba kum ki breu ki jong blai ngi dai ban ya yalap ya ka gospel. Ngi dai ban pen pena ya ka gospel ya ka jing ya Jesus Christ. Ya ka jing syayap ka jong Jesus Christ. Bat ya ka hok ka jong Jesus Christ. Bat kani kini ki jing jenjar. Ka bagi breu ki jong blai kini kendu. Kan pen longru ya ki begini ya lap ya ka gospel kam klein shushu. Kitu ki breu ki bala pendap da mensiam jong blai den kata kadau. Ngi yang ni barok don kam ban an pedap yang ni da mensiam bakhuat kham tam bangin yai ne yai snot how Jesus Christ lingba ki jing ki ba ni ha panyai lingba Kemudian shibun ngi sung thu bakin dan kibrio ki ban nang sakut po sor dan kaman yang skam nomor ubli dan dekat lembar ki kemudian shibun lakran mana di pastor elwa lang ba kibrio jom blai ki haban yang mak ki jing bishar ba nisiam ru ekata haga gospel Matthew shipol danau te haga bede ba kan ni gumno let's say hatu kitu ki ban yang hakmat ka let's say ka khat jong jing bishar haga ka por khamdam kibrio jom blai ki ba sumare ka sabatan hatu kindan kibrio anda ba ki plai ki jing kin sepang sabatan kin yang nasi ting gede ka kam da don jimo than tu kata dai hatu pila ban pensyai kambnya halor kan ni ka ain robi bar ni kata ka por baki brido breaking yang mak kita bisa Kumblai sibon yang nega jingkali habang ikran mat kana kamat ini ban tip ka wei ba ublei ba bha ublei ba isnae kat ba kalat ka jing isnae kan nampat khang ka khubo
jong kecing maham kaya wan si wan si kibriu ke jong ublay bar hakum kene ke por kibriu ke jong ublay kindon kiban yang hakmat jong kis banyalap ya kecing shisha syapang kasabatan banyalap ya kecing shisha jong ke kubor jong kilai angel hoi wal ada kita kibriu ke badan hang to ki basngap wal ada kimpriang ya kata kecing shisha jong kibriu ke jong ublay Henry ya ke kubo deban penbena kat ba kalat jong kecing isnai kanapat kham ngako banya thuri pi kawe ba kibriu ke jong ublay hakum kane ki por kisngau tenat banya sam ya kecing shisha bal wal ada kila tip lupa ba kini kibriu kinam sngap kinam priang Henry ki yai kwa banya sam ya kecing shisha nak ting ke jong ublay kisngau don jingkermen balada don tang kawe kemen sem keban priang kata kalong ke jingchat keman ke bakrau kenuksa keban don kam ban sngau thu kadai kenuksa jong Abraham ya keba ulai ya sai bat ublay ong ya ublay la don si pengut sngau bah pelait no ya ka ri sadam bat komara den mata kadau de ublay ba it ublay ba kwa ikibreu ban kala ke bamut wal ada long kita kibreu ke bam priang Henry ke kubo jong kecing maham ke kubo jong kecing de banya sam de ban pisngau thu ya kibreu but de kum hai kene ki por ba wal let's say kam de ke basngau tenat ya kibreu ke jong blai ban yang namar ba kibreu ke nam sngap Henry ya ke kubo de ban penbena bakila ban yo sngau ba yo let's say kendan ki ban wan cham jisu kublai sibon Ko bang ida sngau ke Ellen White ka tho ha kene ka last the event pasla chispa sungkra bakaspa ka bang idon kan sa step a dan kan mentoi shu ha ka ba ko mang yo sngau nginam la shu ban thiet ngim la bandi te ka kan tujur ba kan bang irang don ka por ni de ban kam ka bor jongi kaspa jongi na kam da ban tiang ni ku bor te kan ni sha ka de ka por normal ba ka hadin gani nginam la shu mapunan ka kaspa jangi tinga kwa ban poi pas walang ti kum nung ila ban walam na ne wanra igini jing dan jing em jangi sya keduan haga jingai ban penan kam yaka da jing start hashwa bakan long ka bladia kwa ban kran ne ne ma ko sa kum no ngi de ban warra ya gi ding dan ding em jangi shaka duan ha gi jingai bat ban pen don kam ya gi jing start hashwa kapor bagan dia hot hashwa bakapor kan kot bau chi sun wan no shan ki pri uplay kan IT spa ka phau jong ki shakakam yalap ka gospel ken wan ra sha uplay ya ka spa ban long ga jing yalap ban pendap ya ki jing pan kre ya ki man siem ban ya sham ya ra jong ni barang Jesus Christ ki babon ki pri uplay ki ai ki lut shakakam jong uplay ya ki jing don jing am jong ki ban pen priang ya ka kam yalap ban pen im ya ki wei pat ki briu ki bala nang la start ki penot kam ya ka jing start jong ki ban shakri oblay da ka apply o try ka sang ton hashwa bagan dia ka por ot ha malaki kal nong ka balai ka khat ma shpo ko wat ra ki jing ka show ki jong ki la ne yo wei na ba shpo ban long cái chính là này cái chính là cái gospel là này bắt đầu cái chính ba cái gì cái trong play bắt cũng ta rồi bắt là cái gospel cái brio cái ai cái chính don cái trong kia cái sinh cái bakado chua bau Jesus Christ one hot như ý ba cái sinh ba mình ta rồi chỉ pun cái brio cái nó ya cái chính don chính em cái trong kia sa cái cam là cái trong play bắt vẫn đập ya cái gospel cái chính là na mình ta cái chính one cái bác sĩ cái trong Jesus the coalition bun pastor ketika jingin tu jongpi ban ngangi scam ba ngin persyang ban le ya kani ti ngan phai si pastor Calvin kat nungut ki hap ban yap ha kata kapor atau dan jipen syai kumba kalaja sisen gasngi menor haka menor pasibun gila syapat nyap nakadaw gacing
nakadaw bagi lek persyak mo ya kadaw bagi lek persyak ya ka an jong ka Rome lani and then nakadaw sibun ru ke belasya penyapat ru ha ke ni ka po jong ke cing cencar ka ba haswa bau jisun wan sibun kejubab kalong sibun kiban sasya penyap Henry kalong ke ngaku apa ni tu ipi lada ublay usha ipi bapin ya lengba kata kapor bapin long kimatir nak patau Jesus Christ nak kimatir nak patau Jesus Christ nak benta ke jingshisha nak benta ke gospel nak benta ke tien ke jong ublay tolong pi kiba ngilong kiba lapen krek nak benta kata ko man yo I ha ke nuksa ke jong kisenran ke jong Jesus Christ ngadu Paul Petrus mat kiwi kiwi de iha penya lingba ke jingsha penyap mo dan kibala sya faikli dan kibala sya sanarpna kumta ter bat kumjur kata kapor bas ong basibun kibrio kibansa sya penyap ha kata kapor jong ke jing jenjar ta ngilai sengaja kejing keren jong I Pastor Calvin tinggal kuat ban kelib yang episode sen dah sing rakta hindi dah se pelak benang sekoi perkamat kumnung in yang scam ha kejing pensitom ben Kublai sibun sisen yang tak kejing kali kumnung yang scam ha kejing pensitom ben kuat ban ai kejing jubab sya barok kibriu kejong ublai ba ladang ngimdon ya ujisu nginom sya pensitom ben ha kepertai Henry ladang ngidon ya ujisu mapi mat mangangin syak pensitom ben ha kepertai bat kumbala keren mene dai Pastor Calvin hoi dak bayang scam ngilak ban dak bangin lak ban yang scam ngilak man syak ya ketika jing pensitom ben Henry sakaweru ladang ngin nom im nak menta jong Jesus Christ nginam lak ban syak stom lan nginam lak ban nyap nak menta jong Jesus Christ kublai sibun aku boleh sibun ya kata kejing ai musim joki mau Paul baru ke bamon ban im blay kin sya le ben te ngitip pat kibri jo blay kin mat sibun kejing denjar kata kapor dai se kwa I Pastor Calvin Pastor Elwa lang bapin se pensai kindiat ke ai ke ban jia shisha ya kibri jo blay ha kata kapor jo kejing pistam nalor kejing sya se kejing sya pistam ben nas mutu ndai ke ai pat kaban jia shalendet se maka Bible kadon ban keren ne kejing itu lupa kadon ban keren yang ni khamtam bantir sagawi bantag bang pa ban kran kalong kai ka ban jai ki priu play ha por jong jing pensitam por jing pensitam ki long ki por ki ba ki batan ki priu ki jong play kin sha janjar kin sha pensitam Lukas kal nong ka ba khatwei kha sa pandai kong kum ni kin sha pensitam bat sha penyap ndai tang sha pensitam don nap deng jong ki bat sha pensitam don nap deng jong ki priu ki jong play ba ye jong play ba samara ki kum ki jong play chong singi sabatan kin sha penyap Lukas arpue aru ke thu ngi shua begini ki baro kin jia ki priu jong play kin pensitam ya pi bat kin ai no ya ki hakisna ko haki ying bendi kin set ki bat kin ai no ya ki hakino bisha na bata kerteng ka jong try ki priu play kin kinom sahaju ha bo poi por jong jing jar ya ki priu ki jong play on pan separate keleng kin pet keleng ki priu jong play namar kinom na ban sahaju ha ka por ka jing jar ka jing sha pan sitom kan ya lam ki priu ki jong play ba kin ya teli kin don ki jing ya teli ki bala sakama kin wan pai sha play kin yo snyo ya ki sur jong nong ablang prot bat kin wan sha nong ablang prot ba ha kisngi ki ba khadu ya ki bri ki jong play hawan ki jing janjar ki jing penstam ki bri ki jong play ki ni osngeo ki jing khot ki jong play ki ni osngeo ba jisu khot ki ba kin pai no show play la ki sha penstam sha nyap kat nang sha penstam kat na sha nyap kat ta ki bri ki jong play kin pai show play por jong jing jar ka ba kot ki jong jakok kani ga dei shwa ban kot no la jong jing isnai di kumtung le asngau bat kani kan
yalam yang isya ka jingli ka babut ka bangan kli I pastor Calvin ngi yo I ka baki bridge baki mat ka ka po jo ka jing pistam te kumno ka ni ka jing penshitam kan wanra ya ka jing teli ya teli ha ki brio ki jo blai Kublai Shibun, ya kata ke jingkeli, jong pi shua bangan jubab, shua ban pai ru shua ke history jong ke balang Kristan mo, ni lah puli ke history jong ke balang Kristan, ba kumangai ong mene bakaladon ru kapor jong ke jing sha ben bagi Kristan ki haban pet na kawai ka jaka shakawai ke jaka Henry omtang bagi pet Henry kata kecing pet jong kina kwe caka kilayo ro ya kala banyalap Henry kecing ya dai bat kecing ya teli kumnu kon wan ra ya kecing ya teli ka nio I habang pule na ka tikam ki apostle ha galunong ka basau ang turu I ya kecing ya teli jong ka balang baki la ya dem diap ha kecing duai ban duai na ka banta kisenran kamtam na kamta ngi ibau Petros Yohanes kiba hekto kapor law yaki law lama kamat jong kayim dorbar bat kapa kapalang bat kala ya dem krup ka way haga jing duai pan ya site na kamta jong ki Henry kat utam haga ni kapor jong kajing penshitam yaki briu ki jong blai ngatharai bagani kajing ngait bagani kajing penshitam kala banong kam tang yaki nong yalam jong kabalang wat si wat ki barit ki baria nuki hapan ya lang ba kani kumangi os ngomeni wat ki kelung ru ki syakta andrei kira ke pasnu tenat kalong ba kani kan walam ya ki briu ki jong blai bikin don ya ke jingnya teli bikin ya long ka way maka nam don chu bikin nam don chu ya ke jingnya per padeng jong ki pitem em balai ba kin don ya ke jing teli ya teli kadau kadai ka way ka reason kadai kani bakin hagan ni kapor kumong ya pi mene ibriu ki jong blai kin long kita ki bala pendap da mensiam bakoi itip hi haba yang ngi la pendap da mensiam bakoi kata ka mensiam jong ka jing sngo sarong ka mensiam jong ka jing sngo he ka jing sngo kraw ani kita ka jing sngo kwa bor kanam don shu hangi tinga kata kan wanra ya ka jing snorit hapo ka balang prengi briu ki jong blai bat kumta kan wan lamru ya ka jingya teli nang ta shu ru hang ni ka ong ba ka ni ka shakri ki jong blai ka tho ang ni ka ong ba ki briu ki jong blai ki lang brot ki ba shisha ki jong blai kin yo snow ya ka sur ka jong unong ap lang brot kin yo snow ya ka sur jong unong ap lang brot we nu unong ap lang brot Jesus Christ ka ba mot kinom yo snow su yaladi and kin yo snow ya kasur ke jong unang ap lambrot nang tahan ni kong kin long ru ke ka jinglan ladi kin dan ru ya ka jinglan ladi ke jongki bat kum taru ki bashibuan ke kitu ki balaja ru ya kita ru on kring ya ki syakasam bat ki priu ki jong blai on kring on pelong ya ki kawai bakin long ki baya teli ki long kita ki baya long kawai kat ba ki yang haling ba kani kapor jong kajing jenjar but leng dei kajing ya long kawai kajing ya teli jong ki pri jong blai ka kajing yai ne ka jong ki ru kumengi ong ba wat yaki tu ki bala sakamano na blai kat ba ki badon shisha kata kajing ha ka bensim kajing ki kajing angnut ban buat ban le ka man jong blai dei ha kani kapor ma kiru ken wan pai syakaju kasam syauju unong aplang brot kumang ong ipi mene namar bahagan ni kapor jong kajing jenjar ya kalat jong kajing senai empat kang dene tagadau kan longru kum ka lat jong kajing saki kum ka lat jong kajing yalap nagabanta kitu ki priyo ki ba i chisha ya uji sukres boleh sibut aku bersyukur na lor ka jing teli ni share snoro ba ka jing jenjar na ka jing pistam ben ki ju yalam ye gibriu jo blai ban snow ye ka jing dan jo blai hatu pila ban shai ba nyo bolap sam lor ka ni ka benta Tak boleh sibun yang lagi cingkli.
Bon sen hi hagijing imbreu gijong iru abang idan hapdeng jong gijing jinja ni sngau ba ublai udon rengkat lembat ni bat kane kapor kabangi krementa kare kapor jong gijing jinja jong kibreu gijong ublai bat la don mana ba pelai im ye pi na gijing yap ni khot gijing pelai ke bakram ni khot gijing pelai ke bakram bat hakum kane kapor haba baro kibreu saudong jongi kilen ye ke bible kilen ye gijing shisha shapang sabaton ki pinchi tom benye kibreu kijong ublai hakum keto kapor kibreu kijong ublai ki ap ye kibreu kijong ublai ki ap bat kibreu kijong ublai ki perthe kibreu jong ke perthe ki lapek bat ki laong ba kini kin sayap shisha henry hakata ke jingsha pen stom beng kijong ki ong ba ublai unyada ki ublai un pelai im ki ublai un pelai im ki bat ke jing pelai ke ba crow ha kedai ha ke jing wan arsen jong Jesus Christ ha oi kumang le kremane kindon ki ban sha set phatok kindon ki ban sha penyap nam ta jong Jesus Christ nam ta kindon sibon henry ublai udon upensa ya kibreu ki jong u ban ya sha hadu ko bakut ba ublai unla banya thu sha ko perthai barok ko wei ba usoitan ula bakla bat kindon mai kibreu ban bot ya ka kten ke jong ublai lesipon Kublai shibun ya kani kasi pensai jong pi bat ngilai kran shibun ki AA hagani ke janmit bat khadu ngakwa pan kli pastor elwa lang ngai ki bru ki bahasa sekolah hagani kapor haba yo snow ba kanon kapor joga jing jenja joga jing pistam ben nyimla klam mal artatin ba la pendap ru ya kado onot jong ki wat ki banget yo blai da ka jing shapting bat ka jing kuslai tiki ke jing tu jong pi nam ta perlok jongi ki bahasa sekolah ha kabai de ba ki jing kuslai ba jing shapting Ini gue kemat kema kwa menir ya sam na ne bani kran kalong ki bopon ki briu kin kuslai haba ki perkhat chapang kapor jong ke jing ja ke jing kuslai ban ya kendo ki briu ki jong play kin ya kendo ita ki jing kuslai ke ai ke bangi ngi dei ban ya tho la ne ban ai ya ki jing kermen nganget ba ki briu ublai ki bopon kin kuslai haba wan ki jing ba ki jing ja wat hadu kini gisngi wat ha kini gipor haba wan tang kini gijing ki ba khandiat ki briu ki jong play ka stang mat kusla sang bat ki jing mot hand brain and ni tho e phi ba ki briu ki jong play ki nang ham chan shu play hang ni ko ong ke ni kan tien ko ong ni kita ki ba mon bat emru play kin sha chanja la ni ki sha ya ki jing ja hand rai ngim dei ban ting na mar ba play jong ni don bat ni ban yada yang ni labo jikin ma hai sam balai ku sao khot nyo bat khasan angel utra ke saudong ya kita ku shapting ya u bat upala ki kama khasan ki khmat utra ki don sha ubahop bat ki skor jo u balap li ki jing ang jong ki nawan ki jing jan jar haba wan ki jing ni de ban pha sho play be show play un ya rap ni ot philippi lenong ban kong khot ar ku e kong ni yanga ban em kalong press bat ban yap kalong ki jing man toy ke haba wan ki jing ban sitom ban ki pri ki jong play ong pol sha philippi ong yanga ban em kalong press bat ban yap kalong ki jing man toy ken kadon ke jing bentoy haba yap ki ru ki jong play namar kadon ke jing kermen ni ki wat ki jing pun sitam ki wan compare ni haban sha ki jing jam rai kan poi ko por ka bau plem ai ki ru jing sok jong ke jing kermen bat ke ying chong ne ka bau plem ai ki pri ki jong play kan no ha ke jing connect tu plem ker ku ni la pa ro ta kublai shibun pastor ti ki perlok parja baro kumba pelayo ke jing tu na ki nongkran jongi hagri ke janmit ba ngim dei ban shapting ring yang scam but la da pishani ha ka bor jong phi da shisha phinom like im kumba ong u Martin Luther wong ba la da ngapet je la de na perkhat kumnu ngan yo la im henry la da ngapet pat su Chris le se ke jing kli kalong kumnu ngala pat bandu ye ke jing penim i nang ipet la ding ni sko ko bangin nam la ban la im tre bang ipet yo Chris pat ngin ong Chris ula le ki bar of ta jungi
balik pat ngandu ke jing pendem ti hakata ka por tu ti bu kris unong u angkor nakap ta jongfi ti ban penua ya kene ke jing kranjing ha ke jamiat nya kwa ban kerpat ya i ba nyobor lapasam manyalam ngi ji tuai Tôi nhìn đói học lấy qua gì bà học nên ya kwa banai kublai cái trình ấy cho mình nghĩ tham tâm ya cái bằng lại keren ya cái cái por trong cái trình jar hak cái ba ni cái brew cái trong mình ya học anh ya kendu ublai ni doai ba mi ai dor kelabat ni oit ni doai ba ngin don ya jisu ha po ka donut cái trong ni ban im nak manta jong u kenang mengilak ban syak pensistom la de man syak penyap nak manta jong Yesus Kristus. Ban kwa ban doa hane por na iwe pi we ki breu ki jong me ki ba page ya kana ka video men ai men sim ya ki kin yo men sim ba me men pelaj ya ki breu ki jong me da kata ki ching pelaj ka ba crown ba wat la da ki don ha pedeng jong kata ki jing jinjar ka ba crown hadu kata Henry menam ino e ki ya oblai. Raga bah ku blai sibut yang ni ki ching kular ka ba crown ka ba me la ai bat nang ya dol kala bat ni kat ba ki por kisni ki yai kat bagi nang jam sek tai kisni ki ba khadu kisni ki por ki jing jar ba khram sngi yang ni jing doa jang ni ba ngi nei panah teng jong Jesus Christ amen.